Ka jingitynnad bad ka jingpawnam ka Mawphanlur ha u lum Mawthadraishan ka Eastern West Khasi Hills ka la pyndiaw padik dik dik ïa ki nongleit nongwan, khamtam ïa ki nongleit jngohkai pyrthei. Bad ka daw ka dei namar ba ka surok kaba kiew na Ïew Makasa Artet ka la sniew tasam haduh katta katta. U nonglum khubor dang shen ha ka jingleit poi sha katei ka jaka u la sakhi ba ka surok ka sniew shisha naduh Makasa ban kiew sha kliar u lum Mawthadraishan. Ha kiba bun ki jaka ki kali ki hap ban wad jaka ïaid na ka jaka kaba bha ban pynmareh ïa ki taya kali namar ba bakla tiak ariew pynban jraiñ tdum tdam sha khrum kali, khamtam kiba tbian khrum. Kane ka surok ka don kumba 5 kilometer na Makasa ban poi sha kliar lum, ha kaba ki pung kiba jyrngam bad khuid ki khring ïa ki nongwan kai nalor ka jingitynnad bad shna sawdong ban ïohi sha them, khamtam haba shai bad ha ka mariang. Ka jingsniew ka surok ka la pynkhohñioh ïa ki nongwan kai ban leit jngohkai namar ba ha ka jaka ban sngewtynnad ban peit kai ïa ka mariang kaba ithiang ki la jrem pynban ka met ka phad. Kawei pat ka surok kaba sniew kham slem ka dei na Kynshi sha Lawbyrtun shaduh Mawkyllei, kaba dei ka shnong jong u Bah Hopingstone Lyngdoh Bamkwa ha Dwar U Blei. Ha ka jingïaid lynti u nonglum khubor u sakhi ba kane ka surok kaba don kumba 10 kilometer na Kynshi ka la sniew mar ïarung na Kynshi ter ter shaduh Mawkyllei bad don lei ki jaka kiba siang tang da ki mawria khlem pyndep siang rong. Kane ka la pynsyrtok ïa ka leit ka wan ki kali bad kumjuh ïa ki nongleit nongwan. Kine ki surok ki hap ha Mawthadraishan constituency ka Eastern West Khasi Hills.